Hello paralok, kumno ka Bible ka ong shaphang ka jingïeit bad kumno ba ngin sngewthuh? Peit ïa kane ka video phin sa sngewthuh. Ka long ka khubor shaphang ka jingïeit jong U Blei ïa ngi. Ban sngewthuh kham shai paralok, ngi hap ban leit lyngba naduh ka jinghap noh u briew ha ka kper Eden, uta u dei u Adam. Te namar ba ki la ïa pynkheiñ ïa ka hukum, hynrei U Blei u la ïeit ïa ki, u la thaw da kawei pat ka plan kumno ba kin lait na kata ka jingïap. Bad kata ka jingïap ruh ka dei ka jingïap namar ka pop. Hadien ba u Adam u la leh pop, hynrei U Blei um shym la pynjot noh ïa ki. Hynrei namar ka jingïeit jong u, u la ai ki u khun balang brot ban pynïasuk na ka bynta ki pop jong ki. Namar kane, kine ki leh. Hynrei haduh ka por ba ki khun Israel, U Blei um pdiang shuh ïa uta u khun balang namar ba ka pop ka la nang bun. Te namar ba U Blei u dang don ka jingïeit, bad wat haba ki khun Israel ki la leh pop, hynrei U Blei u dang ïeit ïa ki, u la phah noh ïa